khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Proses T Sawkmie, ha ka 1 tarik u bnai Jylliew 2021, u la kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan pynkut noh ïa ka jingkhang dam hadien ka 7 tarik u bnai Jylliew 2021, namar ba ka la ktah haduh katta katta ïa ka ïoh ka kot bad ïa ka kamai ka kajih jong kiba bun ki longïing kiba ju im kamai jakpoh da kaba bylla mynstep bad thied khaw da miet. U Bah Proses haba ïakren ha ka jingïalang sam jingïarap sha ki 150 tylli ki longïing jong ka shnong Mawlai Nongpdeng, kaba la long ha Kiri Singh Memorial School, u la kyntu ruh ïa ka sorkar jylla ba kan shu pyntreikam da ki odd bad ki even numbers ïa ki dukan ba kin dup lah ban plie, nangta de ïa ki kali kamai bad kumjuh ruh ïa ki kali jong ki paidbah. Shuh shuh u Bah Proses u la pynpaw ruh ba bun na ki paidbah khamtam kiba shu im bylla sngi kin sa ïap thngan namar ka jingkhang dam lada ka sorkar jylla kam lah ban wad da kiwei pat ki lad ki lynti ban weng ïa kane ka jingeh jong ki paidbah. Ki dang don ka mynsiem jong ka jingknieh ïa kiba duk kiba suk, ki rangli ki khunslem, ki riew kynthei kiba mad ïa ka jingeh ha ki longïing ki longsem. Khnang ba kin ym kyrduh kumba ngi ïohi na ki YouTube lane ngi ïohsngew ba ki briew kin ym ïap, ym dei ba kin ïap na une u COVID-19 kaba mut na une u jingpang. Hynrei kiba bun ki briew ki lah ban ïap thngan namar ba kim ïoh ban leit ïa ki duk ki suk. Hynrei ngi ngeit skhem ba U Blei jong ngi uba don bor halor baroh u tip ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Kaba long kaba donkam ka long ba ngin sngewnguh ïa kiei kiei kiba ngi ïoh, la ka long kaba rit, la ka long kaba kumno kumno ruh, khnang ba U Blei un ïoh ban kyrkhu kyrthei. Na ka liang jong nga kum u MLA, kum u nongshong shnong jong ka Nongpdeng, na bynta jong nga hi, nga tip kham bha ïa ka jingduk, ïa ka jingkynduh ka jong phi. Nyngkong nyngshap na ka liang jong nga nga phah khubor sngewlem ïa baroh kito kiba la khlad lyngba jong COVID. Ha kine ki sngi mynta don bun kiba la khlad na ka bynta u COVID. Te nga phah khubor sngewlem na ka bynta ka jong phi. Hapoh shnong poh thaw jong ngi ruh hangne Nongpdeng la don bun kiba khlad. Nga sngew pang met bha, pang nud bha, sngew synei bha. Don ki ïing, ma rangbah shnong la pyntip ïa nga kaba jia ba khlad ïa u COVID. Ka don ki ïing kiba ki la phone, rangbah ong seh, na ka liang rangbah shnong ba ngin buh ha ïing smiet. Ong peit kam shong mynta ha rangbah shnong. Rangbah shnong shah. Hynrei ka bynta kaba sah ki marjan marpa ki ong peit, ïa shong hangne hapoh ïing sam briew kynrad. Ka man buh dang ïa ka met ym long. Ong peit kata da ka jingeh. Ki marjan marpa ki ong sngewsynei lem. Kam long ban buh. Teng teng ki dang ong pynong lem ïa u BDO. Ong BDO ban shah. BDO ban shah ban buh. Na ka liang ka shnong, kiba ha ïing ba sem, ong peit kam i biang i bit. Sorkar mynta ïa kiba khlad COVID ruh ka shah ban rah, ka shong pat de kum u jaka. Nga phah ruh mynta ka jingkitbok kitrwiang ïa baroh kiba pang ba shitom. Bun ba pang ba shitom ha kine ki sngi mynta. Kiba pang ba shitom, ki don ki paralok mynnin mynnin wei kynduh, ki donkam. Nga la phone ïa ki, ong balei phim wan. Ong na ka liang jong nga ngam wan shuh namar balei, namar ba nga la jyrhoh. Nga jyrhoh, ong la slem. Ong tang mynta mynstep tang lai sngi saw sngi jyrhoh la sngi noh. Ong balei ki ong ba ïoh mo. Ka jyrhoh ka don kawei na ki bynta jong ym lah shuh ban wan ba balei ka jyrhoh. Te nga phah khubor sngewlem ïa ki ba kin peit ïa noh. Ka bynta kaba lai, ha kaba dei ba ka jingduk ka jingkyrduh. Ha Nongpdeng, Nongpdeng bad ka Mawlai ka phuh nongshong bun ba duk ba suk. Kiba die sha hangto, kata kiba die jhur hangto, kiba ïa die khaw hangto, ba die la ka jong ka jong ka kam kaba la ka sngi. Kaba la sngi poh ïew, hapoh ïew. Ym ïoh trei, ym ïoh ktah shuh. Ka jingkyrpad jong nga na ka liang sorkar na ka por sha ka por. Mane nga la kren sorkar. Ong sorkar da burom, sngewbha plie noh mynta ïa ka kamai kajih ki briew. Ngi sngewthuh ka sorkar, da ngi lang liang jong nga nga dawa, ko sorkar. Ai pisa mynta ïa ki nongbylla sngi. Ai pisa mynta ïa ki nongñiah kali. Ai pisa mynta ïa ki batai la jong jong ka kam. Ka suk ban ong, ka sorkar ym don pisa. Haba ym don pisa, ka jingkwah jong nga na sorkar, ka 7 tarik mynta ka sukut kane, ong ko sorkar, sngewbha plie noh ïa ka kamai kajih. Ai noh ïa ki odd even number. Ki nongbylla sngi mynta. Nongbylla sngi ym ïoh leit bylla shuh. Na Nongpdeng sha Nongkor u shah leit. Na Nongkor mynta sha Ïewrhep u shah leit. Na Mawlai Mawlam shah leit. Ki nongbylla, nongtrei ïing. Te ka jingkyrpad jong nga ïa ka sorkar ba ka donkam ban plie noh mynta, ban plie noh mynta ïa ka Mai Kajih. Lada ngi ïoh ban leit bylla leit sngi. Ngim donkam mynta kano kano, ngim donkam ïa ka jingïarap MLA ne ka shnong ka thaw ne mano mano balei ïa biang ka Mai Kajih. Bad ha kajuh ka por ka jingkyrpad na ka liang jong nga ïa ki nongshong shnong. Kano kano ka jingdonkam sngewbha ban ïathuh, ngan don ryngkat bad phi. Ngin ïa peit, ngin ïa khmih na ka bynta ka jingbit jingbiang. Nga kwah ba ki nongshong shnong ki jong nga, kumjuh ruh paidbah ki constituency ba ka jingjula hi baroh kawei. Mynstep ïa ngi ki ngin ïoh dih ka sha. Mynsngi ngin ïoh bam ïa ka jia. Ngin ïoh khia ruh ba ngin ïoh ïa ka bam ka dih, nga kwah ïa kata. Ha kane ka sngi na ka liang jong paidbah ka la mad kawei ka jingeh. Kata ka jingeh ka long wat ïa ka bai dawai ym don shuh. Nga sngewsynei bha haduh katta katta. Mynta ka sngi don kiba shitom hangtei ba ban. Ong ba tang ba injection shi sngi shi sngi. 4,000, 5,000 injection. Ong ba balei ba pang COVID. Kano nga sngewsynei bha ïa ki. Ym don shuh pisa ban siew dawai. Tang siew dawai ym don pisa shuh. Man ka sngi hap dih dawai. Ong to kam pher kata. Na ka liang jong nga nga sa phah kumno rukom ba ngan ïarap na ka bynta jong phi khnang ba ym duh ka dawai. Mynta kane ha u bnai April. April la kurum kynram kam biang shuh ka Mai Kajih. Bun ki longkmie ki wad ba tang ka bai ïing ka nukrai. Ka dang lah siew bai ïing, ka sah ka bai, ka dang siew ka bai ïing. La kumno noh ka 10 jong u bnai May. Long sngewbha ka long sngi jong. La shem jingeh bha haduh katta katta. Nga sngewthuh bha ïa ka jingeh namar phi sngewthuh ka jong. Nga dei u nongmihkhmat uba wan na ka ïing kaba duk kaba suk. Ban ïa ka shitom kaba phi nga sngewthuh kham bha. Te nga ong kane ka por mynta ngin don ryngkat bad phi, ngim donkam ban khuslai. Tang kawei wat ju lehraiñ. Na ka liang jong phi ym dei ban lehraiñ, balei ngi lehraiñ? Ba phi dei sa kumne u MLA jong ngi. Ka jingduk, ka jingkynduh, ka jingeh ngi hap pyntip. Nang ba ngan ïoh ban ïarap mynta jong phi. Nga phi lehraiñ. Phi shu lehraiñ, ngan kabu jingeh jong phi. Ngam kwah ba phi lehraiñ. Ba ka sorkar ka ong ba phi sa kumne peit ki nongpdeng. Kiba duk ba suk nongpdeng, duk ba suk jong ka Mawlai, ka dei mynta jong phi. Ba peit lem ïa ki, te nga ngan don ryngkat, ngan don ryngkat na ka bynta jong phi. Namar balei, namar nga long MLA jong ka Mawlai constituency bad kumjuh ruh na ka bynta jong nongpdeng jong phi. Te kum nongmihkhmat, ngi nang trei shitom. Namar ka jingbha jingmiat ki nongshong shnong. Ki nongshong shnong jong ka Nongpdeng. Ong hangne ka por mynta phi sngewthuh, phi sngewthuh ka long hap ba dei ban long mihkhmat. Ban long MLA ka long ba eh. MDC ka suk long MDC. MLA, MP suk long MP. MLA ka eh, balei ka eh? Hap tip ïa ka duk, ïa ka suk, ïa ka jingjynjar, ka jingshitom, ka jingkynduh hiran. Kiba bun nongmihkhmat ki switch off mobile. Kim kynduh paidbah. Mynta ha kane ka por ban ïarap paidbah, me ki nongmihkhmat, ym ïa kynduh paidbah. Na ka liang jong ki, ki phone ym ïoh. Balei? Namar ki tieng kynduh paidbah. Ïoh paidbah ki, ïoh paidbah ki ud ki nam, ki pan ki rap, ki tieng. Nga la ïathuh ïa phi pat de, nga sngewkmen haba phone ma phi. Balei nga sngewkmen? Namar nga ïoh ba don ka jong phi. Namar nga dei u nongmihkhmat ban peit ïa ki duk ki suk. Te ki paidbah, ki nongpdeng jong ngi hap sngewthuh bha ïa kane kawei. MLA, ong tu phi kaba eh ha ka kam. Namar kane ka kam na dong sha dong. Ki barit ki barit ba thaw hap tip kaba heh kaba haiñ, ka shnong ka thaw, mynta ka jingduk, ka jingduk jingkynduh. Ka jingduk kynduh hap tip. Ka jingbit jingbiang, ka roi ka par, kane katai. Baroh hap kti jong u MLA. Te na ka liang jong nga hi, U Blei la pynshet ïa nga ban kit, ïa nga kit kham bha na ka jingbit jingbiang kaba dei jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Mynta me ba rit sla baroh sdang. Tawan sa phi dini. Ki dang arngut ki ASHA ni kim shym la lah ban poi lem. Sngewbha ban pynshim lem kini.